ngata na bentang konsumensi mulai ne naga jelahi bergoi quality bahkan don ke jingkla bakata ke jingkla kan long ba kinong yalam jongi kinong kibreu kinong thau an ki ba septing ublei bat ki ba sngut hu kamram kum kinong thau an bakin long kinong kmi nong jong nom ta ka biet ka piang jo ke imlang salang krang ba nginom long sa kum ne kumang laya ki sanpu idli kisnam ngimyo I kata ke jingkiu jong jat penru jongi rei habang ipe ha saudong keleng kiri jaka nge I ki jing nang kiu kham tam hang ne kari jongi ni sibun ki jat penru ki bawan jong senong hang jelai jongi ki don ni ya ke jing nang kiu nang sana ki liang baro penban ki jat penru jongi ki la nang ring ha ki liang baro I kumba kindu no khamtam ki jaka khaput I ba ke jing im kordet ke jing im ring suai ki jongki naga benta ka syong kasa jongki kim don jing singan but nginum ya keren ya kata ke jing du ya ke jaka puta ka bagi syong ki jaka rep ke jing syapen ken syapen dik ke jongki itu ki bapli ki syong khaput. Can you share your experience as a first time voter? As a first-time voter, I feel privileged to be counted as a voter because all this while, as a student, I have only been observing the occurrences in the state and all that is lacking and all that we expect. But this time, I'm glad that I can do something for on behalf of the people. And along with the people, for the government, I'm glad that I can bring a change and not just talk about it. And so I also urge everybody that on this 27th of February to go cast your vote because your vote is your voice. As any common individual, I have a lot of expectations and hopefully this election will bring a change that we have expected for these past 5 years, and we hope to see leaders that are of good character as well as those who can meet the requirements of the people, who will lead us to a better Meghalaya. Yo ki jing penha ki development ki babun ki berdang dengkam nasional kata wajungi ki menyertai unwan rahat kerman hibu unwan ra ki jing kala ki jing penha ki babun nasional terang dengkam ki bun ki liang baru ki jing dun hati ki kerman bet ba nang nes khaman en nang ni don ki kerman man bun job bun unwan ra ru ki jing dengkam nasional kata development bun nang la ban penyak seprang hikam ki badang de penyak na bata kasnong penbhai kasnong tha kari sau chilo constituency awang yak Nongthep mentakasi cái jing kerman ka jong pi ya kortong ba phila jet mentakasi cái jing yo I jong pi ka ba pelong pi ban jet ya uneu kortong ba phi thap mentakasi ka jing jet ka jong hai uneu kortong kalong ba ka kershan namar ba ai hikam kipa ngidang non kam hasnong banang happen dep ki constituency ki badang bun ki badang happen dep te ngidang ka jingkerman bahkan kanang one shoot ka change ka constituency ha cái jing yo I jong pi ka ba pelong ban jet ya kata ba nga itanak ka jing nom jaki bagi long ma di kwa ban cincari ya ka hok ya kai mo wa ya ka hok ya ngakan men ba ya ka jing ma ba idon jikkerman ni kala shair sisngi jo ka rim jai berimo lamar ba idon kam bi kinu ya lam ki bar tibru tiblai di dua ru ya kata ina kale jo ki palang te cái ba pelong pi ban jet kortong ba menta ba phi jet kalung kamram jo ka munok susno pangadiman sim jing kle naga bita ka shair sisngi jo karim jai jo ki kun ki sibo teng paket ne nga susno kon bai banga ya kai ka bangala duai ngala thep ta jingkan tu te ladu je job te nga super happy se kadang kami ki development ko mo kumta kumka ko kia ta ka puli putih nanta ini ki babun jai kini ka roi ka pa surop yang tik sungkin mat ki
sela tadi ba ilabat ka berkado kalian coba ni kayo ka kot ke brion marba mi iba ka kam sibul ni ke juk ta kam roi ka par kan kumbangi ju kuntahi kumbangi ju dan jikarman barasi katate ikarman makanya kitiru minyo e pertama ba balaban trainer bentaka jing man jing bhaja ka kot sisi berapa